Blay P way pay way. Sasisin nga pini P siya kani ka amen faithful and to channel. But kajing pule na kani ka kot kalam prang ya kajing imbaru blay da Francis de Sales pakut. Bishop batu doktor jang kapalang. Ha kani kasi yin ya pule na kalanong kapakanyau jang kabantak kapaar jang kani ka kot. Kajing sa skor bat kajing pule ya kaktien ublay. To ya kaktien ublay. To sa skor ya ka barabor da kajing pule jingmut bat kajing buram kabajeliu. La pios ngeu ya ka hakapor jing ya kren barabor bat ki parlok bakan jaman sim jong pi lane ha kijing ya tu khana. To nang yo jing mentoy kat ba pila naka. Wat ailat bahkan hap kai syamadan. To priang yaka hakad onut jong pi kum kajing penselek bakordor. To portubut yaka mai beneng jongi kepala sumar kendong yaka hakad onut jongka. Yaki ktien barok balakren banyarok ya kun jongka. To ken mau ba utrai jongi ulum lang yaki ktien bangi ong hau ha kajing duai jongi kat kum bangi lum lang ya ki ktien ki bau kuren hangi ha kijing yatu khana to don mapi barabor ya katto katne ki kot babha nakapanta kajing le rublei kum kitu baratho da u bonaventure bakut lane the spiritual combat ka confessions jong u Augustine bakut ki city jong ujaram bakoi bat ki weipat tu pule khendiat naka man la ka singi da ka jing e ke pakrau tu pule la kumba phin pule ki city bala pha shapi dai ki riu khoi na peneng ban pen i happy ya kalenti ban pen slur ya pi ban budin yaka tu pule ya kijing etu khana bat kijing tho sapang kijing im jong kiriu khoi pin sa yu i hangta kum hakayit khmi ya ka dur jong kijing im kristan tu wat jing pin slur na ki kam jong ki da ka wat jing mentoy na ka bantai lade kat kum kar kom jing long jing man jong kijing im jong pi kitu ki ba im ya kijing im jong ki ha ka pertei kim day ban pertubut ha ki banta barok jong ki jingle jingkam jong ki riu khoi wat la kata kila ban pertubut ya ki jingle jingkam barok la kalong sibun ne khendian ke jing im bamarwe jong Paulus bakhoi upukir banikong bala ban pertubut ha ki jing pin ken mau baken jaman sim kumbang la de batai haneng ke banta ke baar kalong ke bakat ar bat ha kijing pen ken mau wa shisha ya kiba ngan sakren kham hadin ka banta ka basan kajing duk batasam jong Francis bakhoi ka asisi balak ban pertubut da ka ba im singi ya kajing milen jong kajing duk ya ka ba ngan sabatai ha ka banta ka balai kilenong khat saw hadu khan riu bat kumta terter ha ka bayade bat ki weipat klempep katoka ne ki kot syapang ki jing im ki kham ai jing sai na ka banta ban betin lenti ya ka jing im jongi ban ya ki weipan na pedeng jong kine ki long ka jing im jong ka terasa bala kerku ka avila ka balong ka papaunam na ka banta ka ne ka jing temu ki jing im jong ki Jesuit banikong ka jing im jong u Charles Borromeo Archbishop Kamilan, jong Louis bakoi, jong Bernard bakoi, kijing thok ken mau jong Francis bakoi ka asisi, bat kiwei pat kibaya serim yakine. Ha kijing im jong kato kane kiwei pat kiriu khoi, don bun kibangila ban yokor, ban yakabangila ban pertubun. Na pedeng kine kilong ke Maria bakoi jong ke Egypt. Usimuan bakui ke Stylites, ke Catherine bakui jong ke Siena, ke Catherine bakui jong ke Genoa, ke Angela bakui bat kiwei pat ki bakum maki.
Henry wat kineru kila banyarap ban penkelain kelum ya kejing terang nak kepanta kejing it bakhuj yau blay. Kini ka lenong kepah khatnyau insa pule biang sa kalenong kepah khatpra hadin kendiat man katayau. Kule sibun ya kapor jongpi ya samlem ya kiweiru.